Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ngi im ha ka juk shet jaka, ka juk lehkai. Wan kai, shang kai, peit kai, bam kai, haduh ban ïeit kai. Ka music video ba la ai kyrteng Shet Jakai, ba la thaw bad rwai da u samla Khrawkupar M Kharsyntiew, kaba kren shaphang ka jingpynlong kam kai ki briew ïa kiei kiei kiba shisha ha kane ka juk, kan sa mih paidbah ha ka 3 tarik u Risaw 2025 ha ka por 5 baje janmiet ha ka YouTube channel ba la ai kyrteng Tiew Dohmaw. Ha kane ka music video, nalor u Khrawkupar M Kharsyntiew, la ïashim bynta lang ruh da ka samla Larry Kharmawlong, u samla Andy Franklin Basaiawmoit, bad ka kynhun shad ka Kong Riba Jana. Ngi im ha ka juk shet jaka, ka juk lehkai. Wan kai, shang kai, peit kai, bam kai, haduh ban ïeit kai. Ba ïeit nga la sngewthuh, balei phim ju kwah shuh ban ïakynduh. Namar shawei phi la don, shawei phi la mon. Ba ïeit balei phi shet jaka ïa kane ka jingïeit janai kin kaba ha phi nga la ai. Phi ong phi shisha ïa nga naduh katu ka sngi ba long jong phi junom nga la dep rai. Nga don jingduna ai kin ka ban pynlong ïa phi ban ker na nga ba phin sdang leh jngai. Ka spah ka phew ngam nud kular, ka paradise ngam nud kular, hynrei phin ïoh jingïeit janai. Ba ïeit balei phin shet jaka ïa kane ka jingïeit janai kin kaba ha phi nga la ai. Phi ong phi shisha ïa nga naduh katu ka sngi ba long jong phi junom nga la dep rai.